Ko mynsiem jong nga, to nang ïaid da ka bor. Kine ki ktien kiba nga kwah ban buh kum ka nongrim ka jingïasyllok lyngkot bad phi ha kane ka por kaba mynta. Ha kum kane ka por kaba ngi im mynta, phi ïohi da la ki jong ki khmat bad phi mad da la ka jong ka jingim. Ki don shibun ki jingïaleh ki jong ngi ha ka jingim ka jong ngi. Ki eriong jong ka jingim kiba wan ban lynshop noh ïa nga bad ïa phi. Kat sha kaba ngi phai, ngi kynduh bad ngi mad tang ka jingïaleh jong ka jingim. Kawei na ki kaba ngi tip paidbah mynta ka jingpang khlam, kaba ngi sheptieng bad ngi sngew duh jingkyrmen haba kane ka jingpang ka don mynta la kumba katto katne bnai. La khang lut ïa ki ïing mane, la khang lut ïa ki ïew ki hat na ka bynta kane ka jingpang. Ym tang kata, hynrei ka jingïap ruh ka long kaba shyrkhei hapdeng jong kane ka jingpang. Bad la ong ruh de ba ki don pat sa kiwei kiwei ki jingtynjuh ïa ngi kum ka jingim briew. Kum ki buit khlam kiba la wan ban pynjot pynjulor noh ïa nga, ïa ka mariang, ïa ki jingthung jingtep ha kiwei kiwei ki jaka, wat la kim pat wan sha kane ka thaiñ bad ka jaka ka jong ngi. Bad ym tang kata, ki jingïaleh jong ki ri kawei ïa kawei, kine ki pynshong syier ïa nga bad ïa phi. Ki eriong jong ka jingim kiba wan ban lynshop ïa nga bad ïa phi, ki long da ki phew ki phew jait kiba ngim lah ban jer, ba ngim lah ban ñiew ïa kine ki jingeh baroh. Bad kine paralok ba ïeit, ki la pynduh jingkyrmen ïa nga bad ïa phi. Ki la pynduh jingkyrmen ïa nga bad ïa phi. Don kiwei kiwei pat ki paralok kiba mad ïa ka jingpang jingshitom, kine ruh ki duh jingkyrmen. Katno tam kito kiba la mad ïa kane ka jingpang khlam kiba la duh jingkyrmen. Don pat kiwei kiwei kiba mad ha la ki jong ki jong ki jingeh, ngi ïa mad, ngi ïa sngewsih bad ngi duh jingkyrmen. Kat sha kaba ngi phai ngi sngew ba ka jingim ka jong nga bad jong phi ka la kut lad. Kat sha ba ngi phai ngi sngew ba kane ka jingim ka jong nga jong phi ngim sngew myntoi, ngim sngew ei ei shuh. Bunsien ka pynlong ïa phi ban kylli ïa U Blei, balei kine ki jingeh ki wan katne katne. Bunsien ka pynlong ïa phi ban kylli ïa U Blei, balei ba kine ki pynlong katne katne. Hato shano U Blei, balei u sngap jar, balei um ïarap, balei um pyllait na kane ka khlam, balei um weng ïa kane ka khlam, balei um sneng ïa kane. Ha kaba U Blei u sneng, wat ka duriaw bad ki eriong ki kohnguh ïa u. Hynrei ngan ong ïa phi, wat khih khuslai na ka dohnud ka jong phi. To ngeit phi ha u, to shaniah ruh. Kine baroh ki dei kiei kiei kiba U Blei u la mut ban pyndep ïa kine ki jingjia baroh katkumba u la thoh. Ki jingïaleh, ki jingtynjuh ngin ym mad paralok ba ïeit tang kat kine. Ngin sa mad ïa ka jingïaleh kaba shyrkhei. Ngin sa mad ïa ka jingtynjuh kaba kham palat ïa kane. Hynrei ngan ong ïa phi, wat sheptieng ïa kum kine. Namar balei? Ba U Blei u la tip biang biang ïa phi kaei kaba phin leh, kaei kaba phin bam. Ngan ong ïa phi, wat sheptieng, hynrei bujli ïa ka jingsheptieng jong phi da ka jingduwai ha khmat jong U Blei ba un weng, un pyllait ïa phi. Lada phi don ïa U Blei ha kane ka mynsiem, ha ka jingim ka jong phi, kine ki jingeh bad kine ki jingtynjuh kin ym lah ban pynduh jingkyrmen ïa phi. Lada phi don ïa U Blei ha ka dohnud ka jong phi, kine baroh ki long ki jingkmen ha khmat jong phi. Lada phim don ïa U Blei, ki la long lypa ki jingkordit kiba shyrkhei ïa ka jingim jong phi. Ngi kynmaw ïa kawei ka briew na ka Baibl, ka Deborah, kaba long ka riewkynthei bad ka nongïathuh lypa. Ka ïaleh ïa u Sisera, u rangbah ïapom bakhraw nam ka ri Kanaan, bad u Jabin syiem. Ka la ïaleh ïa u da ka jingaiti lut bad ka jingshaniah ha jong ka ha U Blei. Ka la shaniah skhem bad ka la sngew skhem, kam shym la kynran dien. Bad U Trai u ju kren ha ka bunsien ïa kiei kiei ki kyntien baroh. Kumta ka la jop, bad hadien ba ka la jop ka la pynlong ïa ka jingkhawai bah kaba khraw. Namar ba ka la lait bad ka la ïoh ïalam noh ïa ki khun Israel na ka jingshah ring mraw ha u Jabin syiem kumba 20 snem. Bad ha kane ka jingkhawai jong ka, ka la ong, to ngin ïa thaw ïa ki jingrwai kiba thymmai jong ngi, ba ngi la lait na ka jingshah ïalam mraw jong u jabieng syiem. Kumta ka la rwai ïa kane ka jingrwai, ko mynsiem jong nga, to nang ïaid da ka bor. Kumta paralok ba ïeit bad para bangeit kiba ïohsngew ïa kane ka jingïathuh bad ka jingïasyllok kaba lyngkot, ka long to ngi ruh ngin don ïa U Blei ka dohnud ka jong ngi, bad ba ngin ong ruh, ko mynsiem jong nga, to nang ïaid da ka bor. Lada ngi don ïa U Blei ngi lah ban ïaid ïa ki duriaw. Ka ktien U Blei ka ong, lada phi don jingngeit tang kat khñiang tyrso, lada phi ong ïa une u lum bah uba heh, to kynriah, u lah ban kynriah. Lada phi don ka jingngeit bad ka jingshaniah kaba skhem, phin ym kyrduh lano lano ruh. Namar U Blei ïa kita kiba ïeit bad kiba shaniah u long hajan jong ki. Bad u long ruh u nongpyndap bad u nongïada nongsumar na bynta jong nga bad jong phi. Kumta kane ka por ba nga kwah ban ong, wat sheptieng ïa jingpang khlam, wat duh jingkyrmen ba kane ka khlam ka don, wat sheptieng, wat sngewduh jingkyrmen ïa kiwei kiwei ki jingtynjuh kiba wan ha ka jingim jong nga bad jong phi. Hynrei kaba nga kwah ban ong ka long, phai sha U Blei ïa ka jingduwai da kaba ngin rwai, ko mynsiem jong nga, to nang ïaid da ka bor, to long khlaiñ ha uta U Trai uba phah shaniah bad uba la thaw ïa pha, un pynim ïa pha. Lada phi don ïa U Blei, phin ym long kordit da lei lei ruh. U Blei un long ryngkat bad phi lyngba kane ka jingïasyllok kaba lyngkot eh.